Komen ko para how Jesus Christ nga sukumen bani kendo biang mat pi lembaga social media. Mentaga singin ni puson rengkat ke ai kabau blai unkren hangi lembaga gospel kat kumu Matius kalenong ka bakhalai ka dekot ka ba arusau ter hadu sau pulai. Akit bokit riang bau blai unrin sumari pi un ai pi ka mer ka bakoi bakya. Haga gospel mentaga singi Jesu yithu ingi sipang obei unong rep ubabed yau sambai ubabha hagaleng ka jingu. Hanrei kat bagi dang yo thia man miet unong shun uwan ban bed yau plang hapreng ukuba. Habagi syakri ki kwa ban ratno yau tau plang. Utrai jong galeng ka uong. Sya yaki bakin sanlang hadu kapor baot. Kanai ka jing yithu parsi. Kaya hikayengi syapang ka jing ya sya berka jing isnai ka jong belai. Bonsin ha ka jing em ka jing ikum gibril. Ni kwa bau belai un penduk no mardor ka jing ya ka jing sneo bat ki ke ba penwit ha ka jing em ka jing i. Andrei ublei uyui kamsha ya ka ka bang nimla ban yui. Utip ba uba ilong kum uplang mentah. Mai syai ula ban kelalong ukuba. Ha ka jing isnai ka jong u ai por ya baro ban kela ka bemut ban pai syu. Ka gospel ka khodru yangi ban pej benia ila ka jong ka not. Ha ka dunut jungi don ukuba bat uplang. Ni don ka jinglong ka babha Andrei ngile persyaru ya ka jing sarong ka jing bitar ka jing bisyar bat ka jing kwan ila de bat ka jing bamla ban yasha. Jesu khod yangi ban bisyari ke we. Riu ailat yangi ban kelak pemut mandu dunut. Taka bor jong musim bekoi ka jing nyet ka jing karmen bat ka jing kenang yai san ha ka jing im ka jungi. Ha ka bekut jong ka perthai ublei marwei un bisyari ni taka hok bat ka jing isnei ka bapura. Kumta ka kam jungi ka long ban jailong ki brio ka bayai ne ha ka jing nyet. Inang roy ha ka jing long ka bekoi bat ban syania ha ka bor ka jong ublei. Don ka wei ka jing yathu khana kapala ban ai musim yangi uwei pe wei. Don uwei unong hikai utong arteli ke sentiu hak per ke skul. Uwei u imha andre uwei pat i kumba un yap no. Ikena skul jong u ki ong. Tungin put no yau ne uwei namar i imshu andre unong hikai ujubab. Ai por yau ne sentiu. Adin kat to kat ne tayau uta usuntiu ubala ikum ban yap ulami sentiu kabe internet bat ulapan pu ya kata ke per. Ki kena skul ki sungtu ba ka jing ya sha kala ban penpau ya ka jing internet hanrei ka jing kloi ban pu kala ban punjulor kumjuru ublei umju ino ini wei pe wei uyai ap da ka jing shania bangin kala ka bamut bangin pai shu bat bangin sei so ha ka jing im ku jungi tungin yai shania ha ka jing ya sha yin ya trailang ha ka jing ai ka jong ublei knang ba ha ka wei ka sngi hanai ha ka sngi ka bakut nin pernai kum kita ki khun ki ba hok haki hima ka jong blei amen ublen kur khu kur doi pi